khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U General Secretary jong ka East Jaintia Football Association, u Bah Comingone Tlang, u la pynpaw ka jingkmen kaba khraw ïa ka jingïoh ïa ka madan kaba paka bad kaba la biang pura ha ka shnong Densynrum ha East Jaintia Hills, kaban long shisha ka jingmyntoi kaba khraw ïa ki nongïalehkai football shynrang bad kynthei. Ka East Jaintia Hills ka dei ka district kaba la pynmih bun ki khlur ïalehkai football naduh u Redeem Tlang, u Halen Nongtdu bad kiwei kiwei. Kumta kane ka madan ba thymmai kan nang khring shuh shuh ïa kiba bun ki nongïalehkai ban pyni ïa la ki jong ki sap ki phong. Mynshuwa nga long ruh u General Secretary jong ka East Jaintia Football Association, kaba dei ka Football Association kaba nyngkong hapoh Meghalaya. Namar shawei ki district ki dang ïa bud ïa ka Sport Association. Hynrei ngi hapoh district hangne ngi don la ka jong ka jong ka association. Te ha ki hynriew snem ba nga la long kum u General Secretary jong ka Sport Association, nga sngewsih ban ong ïa phi ba kane ka madan ka jong ngi hangne, ngi ïalehkai por lyiur hapdeng jong ka ktieh. Bad sa kawei ruh ngan ong ïa phi, ngi don haduh 126 tylli ki affiliated club. Chirup ba kane ka Football Association ka jong ngi. Te phi shu kheiñ hangto, lada 126 tylli ki club ngin pynïaleh bol shisnem, katno ka jingktieh jong ka madan. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi, da ka jingmih jong kane ka madan ka jingmyntoi kan long ïa bun. Na ka 126 tylli ki affiliated club, nga tip skhem ba kan sa kiew shuh shuh ïoh ba lehse sha ki 150, 140 tylli ki affiliated club. Namar da ka jingbha jong ka madan, baroh ki khynnah samla ruh kin wan sha ka madan. Kane hi ka madan kan khring ïa ki talent bad ki samla ban wan shane ka madan na ka bynta ban shim bynta. Kane ka jingmyntoi jong ka madan, lada ki khynnah samla jong ngi ki wan sha kane ka madan na ka bynta ban ïalehkai, ban ha kane ka madan ban practice, bad ka jingkiew hi jong ki khynnah, kata ka dei ka jingmyntoi ba kaba ngi ïoh lyngba ka jingktei jong kane ka madan. Na ka district ka jong ngi kiba paw bha mynta te ngi don ïa u Redeem Tlang uwei, bad ngi don ruh ïa u Halen Nongtdu uwei. U Halen Nongtdu u dei u captain jong ka Team India Junior man kine ka South Asian Football Federation. Kita ki dei kiba paw khmat bha ïa mynta. Bad ha kiba bun ki club, na baroh ki club ngi don bad ka Reliance, bad ka Bangalore, ngi don khynnah sam ka jong ngi bad ka Punjab. Ngi don ki khynnah ha kiba bun ki club I-League na kane ka district ka jong ngi. Bad na kaba bun kiba wan trial ruh baroh ki wan kwah ban wan trial hapoh Jaintia jong ngi, khamtam ha East Jaintia Hills, namar ka jingbun jong ki talent jong ki khynnah. Bad nga tip skhem ba lyngba kane ka jingdon jong ka madan, ba wat kine ki club kiba nabar ruh, namar bun sien ki kwah ban wan trial ngim don pat ïa ka madan. Ngi hap leh ïa ka trial sha Jowai, sha Shillong. Hangne hi ngim lah ban ïalam ïa ki namar bym don madan ba paka, namar ki ong ngi don ka kam ka madan kaba paka. Te da ka jingtei ïa kane ka madan ngi tip skhem ba baroh hi ki club kiba don hapoh ri India kumba ki leh ïa peit ïa ki khmat sha ki player jong ka East Jaintia, ka Jaintia hi baroh kawei, kin nang wan shuh shuh shane na ka bynta ban ïalam ïa ki khynnah samla jong ngi, ban peit ïa ka talent jong ki, ban jied ïa ka talent ba kyrpang jong ki khynnah samla jong ngi.